Bersyukur nakaslem jong unausan hima. Play try kendat nombok nung thau ubal ai kene ka lat jinjob na kabanta ka jonga kum kandidat bat na kabanta ka parti ai khuble ya president ba ji ba adel mera pa semoj lem bat baro kino yalam jong ka parti ki ba khidu ki bala alat yang ban ya ko ni election baru kile tristom na kabanta banwan sha ki konsumsi ba fer ba khamtam ko umroi ya ka ban rap ya kren ai khuble ya kino tre jong ka parti umroi VPP naru presiden ba sel mashering lembat ki isi member baro ki beli tri borba mit baski ya keban ya le ya keban pinsai ki nong snong nam da nongrim jong ka parti kabalai ai khuble ya ki staff jong ka sarkar ri bhoj district baro ki balai simkhya ya keban pinmit pinbyang nadu ke bastang ban hadu ke negaski wa mentang ai khuble ya ki nong tre jong ka sarkar ki beli ya tri borba nam da pinbyang aga bakhadu ai ke jing khuble ke kerpang ya ki nong kersan jong umroi konstitusi ki belum ki kenrat ki jonga kumbangila kren saki pajba bangi de ki sakri baki ki kenrat ai ke ba ki kwa melong ba ki jing khublei ke kerpang nadu ki berit lu hadu ki behe khamtam ya ki hep ki berit ki bakat bagi meeting ki ju ya perta ki hela hapra kanai kelong kedak jong ke jingkla ke ba ublei ula ibit ya kana ke parti jungi benjob haki wi kunsi bat naga umuroi konstitusi de khublei sibun ni piki media ru kaba piliawan ngaingu aidam ya ublei sai sempat ubala idar rekat bagi batnga bat ya kiwi ki kandidat ki ba job ngana konstitusi bat ki kular khmat jong pajba bangin trei bangin pendep hok ya ka ke bangi kular khmat jong pajba ke parti ke ya ke bang kular ngin pendep ya kata ka thong ka bangi trei khublei